Hap die um u Prime Minister Modi hadien ba u Rahul Gandhi u la pynpaw ïa ka kyrteng jong u Donald Trump ha ka por ba u ai jingkren ha Assembly. Ka nongai ktien ka Congress ka Supriya Shrinate ka la pynphriang ïa ka video na ka jingkren jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi, ha kaba ka la kynnoh ba u MP ka Congress u Rahul Gandhi u la buh ki jingkylli ïa u Myntri Rangbah Duh ka ri bad ka la pynlong ïa u haduh ban da die um. Ïa katei ka video ba la pyni ka pyni ïa u Rahul Gandhi ba u pynthut ïa u Prime Minister Modi ha ka por ba u ai jingkren. La ïohi ba u Prime Minister Modi u kren shaphang ka Operation Sindoor da kaba ong, ngi la pyndep ïa ka thong jong ngi, lada ngi leh ïa kano kano ka kam ka la pynhun ïa ka nongkylliang jong ngi. Nangta la ong ba u Rahul Gandhi u la pynsangeh ïa ka jingkren da kaba ong ba u Trump u la lamler. Halor kane, lah ban ïohsngew ïa u Myntri Kam Pohïing jong ka sorkar pdeng u Amit Shah ba u kren ha u Lamphang kumno kane ka treikam. U nongïalam ka liang pyrshah ha Lok Sabha haba kynthoh ïa ka jingkren jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi halor ka Operation Sindoor u la ong, um ju kren shai ba u Trump u thok ha ka jingkren jong u baroh kawei, wat tang shisien ruh um shym la kdew ïa ka China. U la ong shuh shuh ka jaitbynriew baroh kawei ka tip ba ka China ka la ïarap ïa ka Pakistan ha baroh ki liang, hynrei u Myntri Rangbah Duh bad u Myntri Kam Pohïing kim ju jer kyrteng ïa ka China hangno hangno ruh ha ki jingkren jong ki. Wat la u Prime Minister Modi um shym la jer kyrteng ïa u Donald Trump, hynrei u la pynshai ha ka jingkren jong u ba ym don kano kano ka ri ne ki nongïalam ha ka pyrthei kiba khanglad ïa ka India ban shim khia ha ka jingïada ïalade. Ka India ka lah ban pynurlong ïa ki thong jong ka, dei na kata ka daw ba ka la rai ban sangeh noh ïa ka jingïaleh.